la dei shu election, la dei ban ïathoh noh. Sa mynta kine shatei ki ong kan sa ïathoh noh ka dei ka MDC election. Ong kan. Ka slow, ka slow poh, ka slow chip ha. Da mynta pat, da daw wah, kumno ban ïoh daw ïa kane ka kyrtong. Na 38 vote ka rem te. Kumba long mynta hi baroh kane ka sngi, kat shaba nga leit, haba ïakren ïa ka jingjop, ki ong ba suk tam ban jop ka dei ka Mylliem constituency. Ba suk tam ban jop ka dei ka Mylliem constituency. Bad ka dei jop don burom. Namar ka MLA ka rem tang 38. Mynta lei ki ngam tip kaei ka jingpyrkhat ka jingkheiñ jong kine kiba synshar hapoh District Council. Ki weng lut ïa katei ka jaka kaba hapoh Nongkrem constituency, Pom Lakrai, baroh kawei sha Mylliem. Kaba dei ka ktem jong u Prah ki wanrah shane. Na kata ka daw kin hap ban wad da kawei ka lad. Mynta ki sdang ban ong, oh, kane ka kyrtong Prah ka thok. Ka dang pass tang class 12. Ka ong ba ka la pass master. Bad ïa kata la leh da ki nongïalam jong ka seng Congress kiba la poi kat kat ka rynïeng ka rynïot jong ki nongïalam Congress hangne. Ki la sngewthuh mano kita. Kat ka rynïeng rynïot ka jong ki. Ki dang don por ban leit wad ïa ka affidavit jong ka Aiban Dap. Ban lap ba ka dang pass tang class 12. Hynrei ngan ong ïa phi, kaba kham sheptieng ka long ba lada ka Aiban Dap Lin ka pyndap ba ka la pass master, hynrei ka dang pass tang class 12, kata te ka dei ka kam thok ka kam shkor ka. Hynrei ka la pass master, ka shu jar ryngkat, lehse u lawyer, ha por ba leh affidavit ki khlem pyndap katkum kaba dei. Ka shu dei tang ita i jing bakla ha ka por ba ki file ïa kata ka affidavit. Lehse na ka liang u lawyer, hynrei ka la pass ka master. Kam don kata ka jingthok ban ong. Ngim thok, khlem thok, hynrei ka don tang ka jingbakla ha ka jingpyndap. Lada ngi ong man ba pyndap master, katba la lap ki certificate ba ka pass ha ka class 12, kata ka dei ka kam thok, ka kam shukor, ka kam pynheh. Te ko ki paidbah, kita ki dei kiei kiei ki mat ïalap election ha Mylliem constituency. Ban ïathoh u dkhar. Ha? Mynta sa kata ka thok, ka pynheh kyrdan, ko ki paidbah. Ngi sngew ba ngi donkam ban pynshai ïa u paidbah. Kumba ngi ong ba ka jingjop ïa